Kani kadiga Batisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Uba bansyai marbanyang ubadai uwei uriu paitba ulalik ujor ha uba komingwon ombon ubadai menteri katanat GAD jongga sarkar jela namarba kapain khana kabala depshna nadu usnem arjar khatwei kabadon haplau jongga office u district transport officer lanega DTO Shillong kabadon halashumer kampat play haduk mentah kabala bu jing yaki paitba ki balik don kam ha ki office prepare jongga ni building namarba ya kapain khana ompat play Haba kabati CDB kalayo bandia keren baruba bansyai marbanyang ulai tu ba kat kum ka jingyo jingtip jong u yakani ka pankhana lamang bansna hadu khandai lak tengka nrai tip naga e ga daw ba kimpat play hadu menta kat hadu ba ki pait ba ki bawan don kam ha office DTO industries katanat lum khajna katanat consumer forum bat ki wei de kitanat ki badon hagani ka building Ulaong bahasanda jong gani ka pankhana ki don ki bilor biar ki bilor kia bat ki jaka bread jabo kabala iklam akor kat haplau ki office sarkar. Kani ka pankhana, kani ka public toilet, kam washroom, ya ka ba kadi lathok peleng hani kadi ka pay and use toilet. Balasna ya kani ka benta kat kum ka article 38 of the Indian Constitution menta ladangi pai, bakani ka article laipupra. Jongka Indian Constitution kat kumka section kebeningkong kaong the state shall strive to promote the welfare of the people by securing and protection as effectively as it may a social order in which justice, social, economic and political shall inform all the institution of the national life. Kata kamut kanika article lai pupra ka deban batai lupa baya kanika painkhana rolasna kat kumka article lai pupra na kamta ka jingdon kam bag jingmentoy jong ki ba kat kumka Indian Constitution. But ya kaya kabap yu menta kalong ba ya kani kapan kana la de bansnal du usnem arja khatway bakat kum kawo order ka banglayo lembaga RTI but ya kani borkhoi ngalayo ban ya ka jubab ka basai kat kum ka RTI kamal pau peleng ba ya kani kapan kana lasna du usnem arja khatway but ka sanction ka dai khandai lak arpun 2000 lai spatingka tikai ka penlingo yang aku wainik nong teriman soba habang ayui ngasa ka jinglingo par habang la persang ro ban le yakendo yo ban pha da ka memorandum sha minister in charge jongka general admission department rekal lembat ka pidudi ba coming one umban manin ka sngiro ngalai kendo I bat nakaliang jong iro isa ka jinglingo nama balai ite idang suwan hapo ka tekisuki te kumbang itip sai kuma de bang manisha khamat bakani ka pain khanala de ban sna do snem arja karwai tie ngangit skam bat ngap kuntu jor ya ka sarkar bahkan hak ban simkia ban pentrai kamno shisendon ya kani ka painkhana namar kumbang I ha kani ka jaka kani ka administrative building ya ka baka don ka DTO ka don ka consumer forum ka don ka scientific department ka don ka soil and water conservation bat kiwi ki office ki don lang hang ni dikai ka daw ba penlong ya ka sarkar bang isna kai kani ka office ban supulut kai kani ka pisa lada kam dan jingbot ban peli kam dan jingbot hiro ban sna ya kani ka painkhana ka ban hang ni dena kata ka daw ngikwa ba kumbang yu kum kiri paj ba ngikwa ba ka sarkar kan betri kam ni office khnang ba kan wan ka jingmentoy ye ki paj ba ki wan don kam hagi ba bon ki benta kum ba PE hapo kan ni ka lowa la shumia menta ki don ki office ki ba bon cha ki paj ba ki wan don kam hagi la ki jong ki benta kat kum ko jingdon kam ko jong ki wan hang ni po la shumia ngim yu ba kan don ka public toilet tanggani ka wei ka public toilet ka don menta bat bali pisnal du snya ka jakhat wei la pin ma penden kam dena kata ka daw Mendin kesengi habangai kendo I minister in charge jongka general admission department I ba coming one umban ngala ketujuri I ba diban pli bet yakni hapo sipo sengi lada omla ban pli hapo sipo sengi nagliang jonga ngamban se hiro ban pentip watch prime minister jongari India Narendra Modi balai lasna yakni ka painkhana katkum ka Indian Constitution katkum ka article lai phupra kata kadi ka wei ka ba nagliang jonga kwa ban punpau hakni ka por bar ngits kam balada ka sarkar kam la ban le ngiro kum kiro pai ba ngin haban ya shakmat kat kum ka jingdon kam kat kum ka benta ka bari ban le ti kawi pa ka benta ka bang ong ba kumbang tip sai kani kadi ka pankhana ya ka ban nakaliang jong ka general administration department jong ka sarkar jela ka la sanction ya ka pisa adu khandai lak arpun 2000 lai spatingka
But ya kani ka painkhana ka la IT sya ka Public Works Department lengba u Chief Engineer ban pentrai kani painkhana house nem ajakat way. But la pentrai kani painkhana da way kontraktor o bakateng u George M Lanang. Ti kata ka daw ngam ong ba utaw kontraktor chumna tray ula pendep kani painkhana. Kumba PE mentah kani painkhana pipe syadin. Kawai ka bapen kelalong yang habang awan dan kam hang ni po DTO ngasam syabar ki om berman kini sidin building. Kai kata ka jimut sidin building. Hatu kai ka jimut pin persang ban lekot ben suba. Khamtam hakum kani ka por bagadan ka Epidemic Diseases Act. Ya ka ban nakaliang jong ka COVID-19 ka kenrei kani ka klam ka kenrei ba ban sapriang hapo kani ka jela ka jengi menta. Ngi don kam ban wanra ya ka jingkhoi ka jing suba. Henrei ya ka ai ka bang i menta hang ni pleng baka sarkar ka susna kai kani sarkar ya kani ka painkhana kani ka jaka. Ki jing jabo ki jing jaban ha kani ka jaka pini i bon ba. Ngalayok ro ke jing yo sngo na ki rupat ba ki bondan kam hang ni ba kini ki PPE deras ya ka bala pendet kam da kini ki ba pendet kam ya ka test ha bari bat kani ka COVID-19 lawan berat ha kani ka jaka ka e ki jimut ba an pendet kam ya kani ka jaka kam kum ka dustbin ta ka e kita ka dustbin kani ka jaka ka berat jabo jaban kani kam dei ka dustbin kani ka jaka ya ka bala pendet kam lembaga sarkar lembaga office ba per kum bangi i menta dia ka jing bo ka jing jaban menta le se nalor ka khlam ka bala kenrei hapo kani ka jela jungi kin sadan saki wei par ki jing bang ki jing pang anong kin sadan pat saki wei par ki jing pang ki ba kenrei hadu kata ki ban sapriang ki ban sami na kani ka jaka nama balai ki beriu ki balik syabar ki le chandi sidin jong kani ka painkhana ka bala shina menta dia kata ka dei ka benta ka kongsan ku mak ka banong but ka bakhat do hi ka dei tang kata ka jimut ka jenga ka lomba na kentu jore ka sarkar jela lengba u minister ringkat ru bat u menteri rangba jong ka jela Meghalaya bakin pelino ya kene ka painkhana ban pentrai kam ya kene ka painkhana pindum la ban ai juba ban ong bangim la ban pentrai kam ya kene ka painkhana ladaw ka sarkar kam la ban pentrai kam ya kene ka painkhana ngi kip kiri pai ba ngi long ki bala penkre ban bom no ini painkhana kata ka dei ka wei ka beta ka kongsan ndrenga kentu jor ba ngakwa ba ka sarkar jela kan pelino ini painkhana bat ha banga pha ya ka memorandum syapo ka tanat balipet ya kene ka benta ban ngala ai por ka sarkar ba shipo sngi kadi ban plino kani painkhana balada kam sarkar kam sngap ya ke ai ka ban nakaliang jonga kam we ni gnong tremon slo bhanga pha ngamban si wat ban penkre ru da public interest litigation ban pha shaka court bahkan bisar lem ya kani ka benta kata kadi ka benta ka kongsan bat ngit scam ba kani kadi ka benta ka khadu ngimdan kam shu bandang ya pen buat pat de kiwe lenti mereka ai ka bang kentu ka sarkar kalomban plino ya kani painkhana tang kata hi ka benta koblesibon